Kublai pi baro ngi pdiang so bhai pi shaka thup khubor mata ka janmit shwaban phash ki khubor ki babania ngnya pet chwai ki mat bakong san Play paj ba Menteri rang ba do kari Narendra Modi ya ka face ka baningkong jong ka samrudhi mahamak Hanakpur but IT ya ka aims Nagpur shakari Bamsmai usuk Winder Sukhu kum Menteri rang ba bakhatsan jong ka Himachal Pradesh ya shim menta ki nongelam ka Congress ki bakinthup ya Malik Arjun Kharge bad Rahul Gandhi haka jingpan Bamsmai On Bamsmai Bhupendra Patel kum Menteri rang ba ka Gujarat la shai kasngi haka jinga don ringkat Modi bad Amit Shah But on yakun persya ka Croatia ya ka Argentina but ka Morocco ya ka France haka semi-final jong ka limpung FIFA World Cup arhajar ar Kikhubor ki babnia Menteri rang ba adu kari Narendra Modi negasngi ula play paj ba ya ka face ka baningkong jong ka samrudhi mahamak ka bapenya so ya ka Nagpur bat Shirdi haka jingjrong ka basan spa arpo kilometer kane ka expressway ka bajrong hadu nyaw spa iway kilometer kade ka way na ki expressway ka bajrong tam hakari bat kanyat lengba ki Shipotri ki district ka Maharashtra Modi ula ong ba ka samrudhi mahamak kan pentikna ban pensuk ya ka letkawan ha Maharashtra ula ong ba ka long ngi ka bakerpang na benta ka Maharashtra bat ki kampan roy ki babun las dang na Nagpur bat kan pen kala ya ka jing em jong ki pajba Modi ula IT ru ya ka aims Nagpur sha ki nongshong shnong kari ban kentiu ya ka rukom sumar hakari hashwa kani Modi ula IT ya ka Nagpur Metro Phase 1 shakari bat bu ru ya mau nongrim bante ya ka Nagpur Metro Phase 2 Hakhapri Metro Station Unang yalam ka seng Congress bat ubayo longru kumu MLA hakasien ka basaw Winder Singh Sukhu negasngi ula Bamsmai kum Menteri rang ba bakhatsan ka Himachal Pradesh haka jingedon ringkat unang yalam ka seng Congress Rahul Gandhi bat ka Priyanka Gandhi Vadra ya Sukhu ubladon san pupras nem karta lapen Bamsmai da ulat ke jilla Himachal Pradesh Rajendra Vishwanath Arlekar Mukesh Agnihotri ubalong unong yalam kaliang persya haka yeng dorbar thau an balala ula Bamsmai kum usembut Menteri rang ba President ka seng Congress Malik Arjun Kharge Menteri rang ba ka Chhattisgarh Bhupesh Baghel bat Menteri rang ba ka Gujarat Ashok Gehlot kilay don ringkat haka ni kasngi Bhupendra Patel sa Bamsmai kum Menteri rang ba ka Gujarat hakasien ka baar lenter la shai kasngi Patel ula sha ajet kum unong elam ka BJP Legislature Party haki MLA badang sha ajet thamai haka jing don ringkat ki nong mi khmat bat nong elam rang ba ka seng ki bakin thop yaw Rajnath Singh Arjun Munda bat BS Yediyurappa henen kasngi ha Gandhinagar ka BJP kala job suk ha kane ka election da ka bayo khur shispa san phun riu tali ki shuki na ki shispa prapu artali hakasngi pan Bamsmai onya dan ringkat Menteri rang ba do kari Narendra Modi bat Menteri katanat ki kampo yen ka sarkar preng Amit Shah haringkat ki Menteri rang ba jong ki jilla bayo senshar ka BJP MLA ka seng BJP uba Sanbor Shulai hinin kasngi ula play pajba ya ka Working Women's Hostel Harilbong latay ya ka hostel haka jinglut ka ba sauklor san paulak tingka haba ay jingkren haka kasngi uba Sanbor ula ong baka ka hostel kanyarap shibon ya kilong kami kibatray hanong ba shulong I have a meeting with him regarding this. So he called the Urban Affairs Department to prepare the DPR, plan estimate. And he have sanctioned on that special plan assistant for an amount of rupees, 4 crore 50 lakh 39,000 for this auditorium, working women hostel and conference room.
Kat baka Christmas kala nang jan kinong syong shnong kanong ba shilong kila pen kre ban rakhe ya ka ayom lek men ka bakado jong usnem da ka ba isyong kun. Hakikat tu kanis ngi balala ki jaka ki badon hasor shilong ki baken thop ya kalai umkra yau do bat khandai lat kila nang bun briu. La yo i ya ki pat ba ki bun kam hakathi jing thiet haka yau khandai lat. Baro ki dukan kila pen internet da ki rong ki ba pher. Ki yeng ba hakanong ba shilong ki baken thop ya ki yeng mane ki office sarkar ki yau bat ki yeng briu kila pen kre ban pen thaba da ki lights ki ba pher. Some Christmas decoration stuffs from here, which is very good. And in every Christmas time, I used to come here and buy lots of Christmas decorations. And I also used to invite my friends out here to take some good stuffs, because here we always get a lot of nice and beautiful Christmas decoration stuffs. Menteri Badai Pet ya katanat ki kampok yang bat pulih putih ubak lakamen rimbui dangshan ula play pajba ya ka muput water supply scheme ka badon hapok ka Jal Jeevan mission. Ya ka ni ka program la penlong ha muput ha ka jingar don ringkat I executive engineer ka PHE electrical division ikong Arkinjing bat ki dekhot ka snong muput. Hapok ka ni ka scheme hadu South Park ha nyau tuli ki thliu yeng jong ki snong muput ken sa yo hadu ka yeng. Haba ai jingkren ha ka ni ka sngi uba lakamen uba deiru UMLA ka amlarem ula yaro ya ka jingtray shitom jong ki nong tray ka tanat PHE badru ya ki kontraktor. Ka area mo po to ka chnong go man ka focus ba hakamon o kanto yak imlang kasalang. Dayuy ka chnong kinigi taw na do khang mo yom man I ka chnong ko chem jing e habrok kiliam. Yete ba thuy ka lat kamon. Kijingya kon quarter final jong kalimpung FIFA World Cup arhajar arpuar kila poi siya kabakut. Kanong bat ya kanam ladu kata ka France bat ka kinhun ratba na South America ka Argentina kila yo banrung siya ka semi-final haringkat ka Croatia bat ka Morocco. Hakajingya kon quarter final hinin kisngi ka France kalala ban penlim ya ka England da a lakaway kat ba ka Morocco kalala ban penlim ya ka Portugal da ka way la North. Hakajingya kon semi-final ka Baningkong ka Argentina kanya kon Persya ya ka Croatia la sngi baar hakapor khat shiteng sinya. Kat ba hakajingya kon semi-final ka baar ka France kanya kon Persya ya ka Morocco la sngi balang hakapor khat shiteng sinya. Kat ba ka final on penya kon hakakhat pratarik mata ubanay. Mentapat nginyapet ya ka jinglong jingman ka sunmineng ha shilong ka jingshit kalong khat pra point saw degree Celsius bar ka jingkriat kalong pra point r degree Celsius ka jingsngem ka haw kalong nyopuan na shi spa men step bat nyopulai na shi spa janmit ka sunmineng kan rang ha shilong bar ki jaka ba marjan. Sa shisin pat ngipen kan mau ya pi ba yakani ka kubor jungi pila ban pet live ha ka YouTube channel badru pila ban pet ki kubor ba man la ka sngi ha ka Facebook Twitter bat Instagram jong ka Didi News Shillong. Shwaban poi sha ka pukot jong ka thup kubor ngi nya pet biang sa shisin ni kimat ba kong san. Play pat ba Menteri rang ba adu ka ri Narendra Modi ya ka face ka Baningkong jong ka Samrudhi Mahamak ha Nagpur bat IT ya ka Aims Nagpur sha ka ri. Bamsmai Usukwinder Suku kum Menteri rang ba bakhatsan jong ka Himachal Pradesh ya shimbenta kinongilam ka Congress ki baken thop ya Malik Arjun Kharge bat Rahul Gandhi ha ka jingpan Bamsmai. On Bamsmai Bhupendra Patel kum Menteri rang ba ka Gujarat la shai ka sngi ha ka jinga don ringkat Modi bat Amit Shah. Badon ya kun Persya ka Croatia ya ka Argentina bat ka Morocco ya ka France ha ka semi-final jong kalimpung FIFA World Cup arhajar arpuar. Te parlok katung ila poisya ka pukut jong ka thup kubor jungi metaga janmit hadu bangin de syambiang bat pila syai ka sngi kublay pi baro. And yet you train like it is the real thing. Because one day,